Shubor nakaslem jong unong san Hima. Arngot ki Kynthei ki bakentup ya kawe kenong jong okai perthei mana Israel kebadan arfnyos nam karta bat kawe ka Trai jong kawe ka homestay ke ba arf khnais nam karta kila Shah keno ba kila Shah le Be-Ijot hajan hampi ha Karnataka hakamiet jong kasngi pale kumjuru lai ngot ki paralok shenrang ki badan ringkat bat ki Kynthei kila Shah thombor ha ki Runar bat hadian na berat yaki ha kawe kawa ha ba arngot naki kila yo ban mi nakawa kadba uwei pat ula khlat no balayo se ya kamet ya menta ka step kapratari uleber arhajar arpasan karkum kajiya thu jong ki pulet kate gajinja kalaja pedeng kapor khatwei beje bat khatwei steng menmiet hakasngi pale hajan kapung sanapur kabajngai kamba 100 kilometer na hampi kabade kajaga jong okai kaba paunam Karnataka saungut kinong Wankai perthei kenthop ya kawe ka Kynthei na Israel laingut ki shenrang kibade na Odisha Amerika bat Maharashtra ringkat bat Trai jong ka homestay kidang ya snobha ban sngap jingruai hajan kate kawa hakani kapor laingut ki breu ki basyong da kabait kila let shaka jaka baki syong bat kila keli yaki ya kalenti ban let shaka petrol pump haba ka Trai jong ka homestay kala pentip syaki ba omdan petrol pump hajan kila sedang ban dawa pisan naki haba kila kentat ban ai kini ki Runar ki bakren ya kaktian Kanada bat Telugu kila sedang ban kata akti bat thombor yaki ka Trai jong ka homestay kala ujor ejahari kini ki jinja bat kala ong baki nong thombor kila berat yaki shenrang syapo kawa nangta kila bat bor yaka bat yaka tege Kynthei kebadai na Israel ki arngut ki shenrang bala yomi na kawa kebadai na Maharashtra bat na Amerika menta ki don hagajing Shah sumar haga we kejaka sumar sorkar hendai uwe pat ubana Odisha shmanala ban mi shabar bat lalap yaka met jong menta ka step yathu ki pulit la pendrong mukot duma halor gani ki jingja hapo ki buan teli ki kendon jong ke Bharatiya Nyaya Sanhita bat ke kenhun pulit kadang but dien ban lap yakiti ki Runar